Ha ka jingïakynduh bad ka jingïakren bad i Miss Khrolity Marwein iba dei iwei na ki nongshong shnong ha Ri Bhoi, iba sah ha ka shnong Umlyngkdait ha Nongpoh, i la pynpaw ba ka jingjied ïa ki nongmihkhmat da ki briew kiba stad bad kiba shemphang ka long kaba donkam eh haduh katta katta. Bad ka jingpyndonkam da ka pisa ha kane ka por election ka long kaba sniew haduh katta katta. Namar kumba ka long mynta, ki briew kiba im ha kane ka juk thymmai bad ka juk rim kaba mynshuwa, lada ïanujor ki briew kiba mynta ki long kiba stad da ka jingkylla jong ka por. Kumta kum ki briew kiba stad ki dei ban jied ïa ki briew kiba biang ban long ki nongthaw aiñ bad ki nongïalam. I la bynrap ruh da kaba ong ba im da tip bha la thoh aïu ha kata ka aiñ ILP. Hynrei ki samla kiba dawa na ka por sha ka por ban ïoh ïa ka ILP, ka long kaba donkam ba ka sorkar India ka dei ban ai noh. Namar ki samla kiba mynta ki long kiba stad bad kin ym dawa lada kam dei kaba donkam ïa ka jylla. Namar ka jingwan rung jong ki briew kiba nabar ka jylla, ka jylla kan sa duh noh ïa ka dud bad ka ngap kaba don ha ka. I Miss Khrolity Marwein i la buh ruh da ka jingkyntu ïa ki paidbah ba kin jied ïa ki nongmihkhmat kiba stad, khnang ba ka jylla kan roi kan par bad kan shongsuk shongsaiñ. Namar kumba ka long, ki la bun tang ki jingïahuri hura bad ki kynrum kynram kiba ine i Miss i ïohi lyngba ki mobile phone kaba la pyni da ki khun ksiew jong i. Haba ïathuh khana pat shaphang ka jingwan sah jong i ha Ri Bhoi, i la ong ba ka Ri Bhoi ka long shisha ka jaka kaba la pynbha briew ïa i bad kaba la ai ja ai doh ïa i, namar ka long ka jaka kaba sboh bad kaba donkam tang ban trei bad ban thung ban tep. I Miss Khrolity Marwein i dei shnong trai na ka shnong Pariong bad i la poi wan sah ha Nongpoh naduh snem 1972 bad ter ter naduh kane ka snem i khlem leit phai shuh sha Pariong bad i leit tang ha ki por kiba i donkam eh. Te kaba nyngkong eh nga sngew ban ai khublei ïa phi ba phi la wan poi ha kane ka ïing ka jong nga. Nyngkong eh la kha ïa nga ha ka shnong Pariong bad hadien nangta ha ka jinglong jong ka pyrthei bad ka mariang, ha ka jingduk jingkyrtip te nga la wan poi sha shapoh Ri Bhoi. Naduh ka por kaba u Bah Lapang u dang ïeng kum u MDC. Na ha u snem 72 nga wan poi hangne. Te bad ka kyrteng jong nga ruh i dei i Khrolity Marwein iba sah ha Umlyngkdait. Bad ka rta jong nga man haduh mynta ka la long 85 snem. Te nga pynpaw da ka jingsngewkmen ha kane ka janmiet da ka jingwan ka jong phi kum ki khun ïa kaba phi wan ban pynithuh, ba phi wan peit ïa nga, ba phi wan pynithuh ïa lade ba phi dei kita ki briew kiba shim ïa kaei kaei kaba bha tam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ha ka jingkren ha ki khana kiba mynta katkum ka juk kaba mynta. Mynshuwa ha ka por ka jong ngi ym ju don kata ka machine kaba phi leh kumba phi leh mynta. Wat lada ka dum ka bneng tang da ka sharak bad ka lynten pom. Hynrei mynta pat ka la kylla ka por da ki light bad ki la ïoh ruh ban ïakren, ban ïa pynïasngew ïa ki lok kiba ha jngai ha jngai lyngba da ka jingkren ka jong nga ha kane ka por. Ba mynshuwa bad ka mynta te nga ïohi ba ka kham best mynta. Namar mynta te ki la nang kham shai. Ki briew kiba shim mynta ruh ki la nang kham shai. Te ban phai shuh shuh kumba nga ong ïa phi lei, ban ong hangne hapoh Ri Bhoi lei lei te, mano uba dang lah ban pynshai ïa kine? Ka jingïalam mynshuwa bad kaba mynta te, hooid, Bah Lapang u dei u briew uba la ïalam, u dei u soh nyngkong. Ka jingsynchar hapoh Meghalaya lei lei mynta, phi keiñ ba kham tip namar balei ba ka long kumno. Ka khlaiñ ne ka long kumno, nga sngew kumba ka huri hura. Kam don ka jingïasuk ïa kawei ka party sha kawei ka party. Ka jingïaseng ka jong ki. Te hato lada kan long kumne aïu, kan poi kumno ïa ngi lashai? Te kat ka jingpeit jong nga te ka jinglong kaba mynshuwa bad kaba mynta te nga dang i ba ka dang lah kaba mynshuwa, kaban thymmai, kaban sa ïoh mynta te. Lada ki long kumba ki long mynta te kumba ngi la ïohi ba kine ki briew ki la nang wan kiba thymmai, wan rung ba thymmai te nga i ma ki. Kam long shuh kumba mynshuwa ba ka dei kata ka ba synshar doh Khasi. Mynta te ki la bun kiba wan. Ki la te ki seng kiba thymmai ki la bun. Te nga ngam lah ban ïeng kyrteng kita ki seng aïu aïu tang ba nga ïohi ba kata ka BJP ruh ka don. Sa kata ka NPP ruh ka don, sa kata ka kiwei kiwei ki, nga ngam nang ban ïeng kyrteng tang ba nga ïohi ha ka por mynshuwa te ka suk bad kaba mynta ki kaba shyrkhei namar haba ki ïa clash kumne pat de te kan poi shaei kin kane ka sorkar ka. Ka na ka bynta ka khubor kaban ong ha u paidbah na ka bynta ka jong ki nga ong jied ïa u briew uba dei u trai ri. Jied ïa u briew uba dei uta uban synshar ïa ka ri Khasi. Wat jied ïa kito ki briew kiba dang shu mih thymmai mynta. Te peit thuh ma phi kum ki paidbah aïu ka la jia ha kine ki snem kiba la dep. ka jinghuri hura. Te kum ki paidbah ki nongshong shnong lada phi jied ïa u nongmihkhmat u kyrtong ban ïasaid na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi te jied da kaba phin da peit bha ba uno uta u briew uba lah ban kit bad u briew ba phi lah ban shaniah. Kum ki paidbah nongshong shnong mynta ngi kwah ban pynkylla ba ka ri jong ngi ba kan roi kan par bad kan nang ïa shaphrang ha ka jingbha. Hynrei lehse lada ka long kumba ki la bun kita ki party kiba wan ïakhleh mynta te ka long kaba eh lada u paidbah u sngewthuh u dei ban nang ban jied ïa kata ka party kaba dei ka party rilum kaba shisha. Jong ngi ne ki dang lah na kiwei ki party kiba don ka jingïadei bad ki seng kiba don hapoh Delhi ne. Ki dang lah ki seng rilum. U seng rilum u dei u trai ri, u trai ïing, u tip hangno ka jot, hangno ka pei. Hynrei ki seng kiba wan na kawei pat ka ri, shano kin dei tip. Ki dang kwah ba kin jop u trai ri. Ba kin long ki nongsynshar ban bha ïa kane ka Meghalaya ka jong ngi. Balei mynta ba ka Meghalaya jong ngi ba ka sa long kynrum kynram. Phi kynmaw wat kat ïa ka jinghuri hura na Shillong ha ka jingïohi ma nga ba ki kren hapoh ka mobile. Uwei u kren ter da kumwei, uwei kren da kumwei tang ba wat lada ki kren kumta nga te nga sngewtynnat tang kawei kaba lada u paidbah u sngap ïa ka jinglecture ka jingpynbit ka jingtah mylluh ka jong ki teng teng ka pynthang mylluh. Hynrei lada ngi kwah ban long hi kita ki trai ri bad ki trai shnong jong ka Meghalaya kin peit ïa u briew uba don ka sap ka talent bad u briew uba don ka mynsiem ban kit thok shisha ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Khnang ba kane ka ri jong ngi kan ym shah ibeiñ namar ka ri Meghalaya jong ngi ka ri kaba dang khyndiat tam. Hynrei mynta ba dang da peit ïa ki jingwan rung ki briew pat ki briew ki la bun bad ka kyrteng ruh ngim nang shuh ban jied. Te nga te nga sngew kumta lada u paidbah hi u sngewthuh ba ka ri jong ngi ka long ka ri kaba dap da ka jingsuk. Kumba shu ong noh ka ri Khristan kaba dap ka jingsuk, ka bym don kano kano ka jingsheptieng, ka bym don kano kano ka ri kaba ïakynad, ka ri kaba shongsuk shongsaiñ. Hynrei balei mynta pat kam don shuh ka jingshongsuk shongsaiñ. Namar la bun ba ki briew ba kiba stad ba ki pynkhlaiñ khongpong. Namar kata ka daw u paidbah um dei ban shahshkor na ka jingpynbit jongno jongno hynrei u dei ban ai jied ban da pyrkhat ïa lade kumno ba ngin long kita ki khun Khasi ngin jied ïano ka dei ma ki ma nga kaba ngi nang ban jied kein. Nga te nga sngewdonkam ïa ka ILP. Phi lah ban batai khyndiat. Nga te ngam nang ban batai tang ba lada kam don balei ki khun samla jong ngi ki ïaleh ban ïoh ïa kata i mat ba ka dei kaba bha ïa. Ba kwah ban ïoh sa ka ILP. Te lada khlem ïoh ïa kata te ha ïa kata ka ILP namar khnang ba ngin tip ïa ki briew kiba kumno ba kin wan rung ha ka jaka jong ngi, ha ka ri Meghalaya jong ngi. Te balei ba kim ai pat kane sorkar ka mynta pat. Kata kein kaba sngew eh balei kim ai. Namar ki kwah ban rung ha ka Meghalaya jong ngi namar ka ri kaba seisoh. Ban pynmut ban pynjot ïa ka ri ka jong ngi. Te dei na halor kata ba kane ka sorkar kaba mynta lada ki khlem ai kata ka ILP ka mut ngim sngew ngim lah ban shong suk. Ngin ïaleh beit ban ïoh ïa kata ka ILP. Election kaba mynta nga da kyrmen ba kan jop ka party Rulum. Ba ki seng Rulum baroh jong ka Meghalaya ba mynta U Blei un thoh shun ba kin jop hi da ki Rulum kiba ïeit ri, kiba ïeit ïing, ki ïeit jaka bad ba nga ngeit skhem ba kane ka jinglong ka jong ki lada ki don kumta ka mynsiem U Blei ruh un ïarap ïa kaba ki dei ban ïoh ban synshar noh da ki Rulum paka, ym dei ban synshar khleh da kiwei pat. Ka por kaba nga dang don ha Pariong te ngi la wan shane ne. Balei ba ngi wan shane? Katno snem phi don por ba phi wan sdang wan shane? Katno snem? Em, por ba phi mih na Pariong ban wan shane katno snem phi don ma phi? Snem phi don, karta. Ma phi katno phi don? La don kun de. La 18, 20 la don hi. Mynta naduh snem 72 nga ne la long 50 snem. Balei ba nga wan shane namar ba ha ka jingshem lanot jong nga na ka bynta ka ïing ka sem khamtam ha ka kpoh te i marang ba i don shane. Te i ong lada phi wan noh bad nga shane lada dang don uno uno ban pynmit ïa phi namar te ha kor jong ngi mynta dang ïathoh. Te lada balei akhlad ruh te ka mut la dep ïakhlad hapoh district council namar u briew ba la klim noh. Te la dep hynrei u mut ban wan biang te. Kiba ha ïing jong nga te kim shah shuh kein. Kim shah shuh namar ba la shah leh beiñ la die nilam ki ïing ki sem na dong sha dong. Te ma rangbah ba dei ong ïa nga ne phi wan shane. Lada u wan uta u briew wan pynwit ïa phi ngan ai noh nga ïa ki dkhar ha ki por wan ma ngi phi. Nang bun dkhar suda sa phi hane pon ong por. Kane ka jaka shano ban ïa ïaid kumne ban long kumne. Kane ka jaka ba hangne lei lei bun ngut briew ki la ïoh jingpang bad ki kynthei ba armet ruh namar ki don tang ki suit suda. Ki langbrot suda, kiba mih kum ki miaw. Te ynda nga la wan shane te teng teng nga don hi kata ka mynsiem ba ïeit ïa ka shnong mo. Ynda hadien, hadien, hadien te mynta te phin da leit mynta parjong phin ong ban sah tang shi miet ruh ym kwah shuh. Namar ka Ri Bhoi te ka Ri Bhoi. Ka Ri Bhoi te kaba U Blei la thoh shun shisha ka ri kaba madan ka la long kum ka ri Kanaan. Phi ju lap haei ba u Bhoi un leit shapoh maram, leit sha tang ba leit lok. Hynrei ngi te kiba thied, ngi khlem ban thied da pakhynnah hangne. Namar shu ai ma rangbah. Namar ngi long khun tlet, ki khun duk, ki khun rni. Kiwei kiba ïoh ban thied pat de te kum kine baroh phi ïoh ka kper hai hai kitai baroh. Ki da wan thied ki da die. Namar ha ki por te ki dang tat phi ka bai rung shano ka bai. Katu kaba ha surok ba thied jong Bah Dising hato. Ba leit sait lang ma nga ka dang 12 anna shi square foot. 12 anna shi square feet. Te mynta pat de la poi da ki 800, 900, 1000 shi square feet. Oh, pyrkhat phi kata. Te ngi lei lei hangne te phi la shu ai ma rangbah lada ym dei kumta te phi thied. Ban da dei kiba don jaka te ban pait kine ki maw la siang da kine ki maw hangne te phi la long ka jaka ba itynnad te. Te ka por kaba dang mynshuwa bad ka por ba ngi wan shane te ka don ïapher bad hangne te nga la sngewhun ba nga don hangne ha Ri Bhoi. Balei ba nga kam kynti ba ka Bhoi, dei ka Bhoi kaba pynim ïa nga. Dei ka Bhoi kaba pynbha briew ïa nga. Dei ka Bhoi hi kaba ai jaka ba ai doh ïa nga. Kata ka jinglong mynshuwa bad mynta te ka la ïapher bak ki bak. Por ba phi wan sah nyngkong kano ïing don hangne? Hangne nang la ïing. Kane hangne, hangne u lum nang la ïing. Bun ki Nepali. Nepali. Ha. Te mynta kham i shuh ki Nepali, kim don shuh ne ki dang ïa sah? Kim don shuh re. Te por snem pat nuk tuk ka dang ïa. Ki don shano te ki Nepali mynta? Oh, ba la. Ki la hep ki. Oh, kitu ki jingïabeh Nepali shuh. Ha. Oh, ka auto ruh dang dei nyngkong ba ton. Ka auto ruh dang dei nyngkong ba ton. Te ngi da kit nangne u Sohtrun ngi kit da ka kjat katei. Ka lynti ruh ka dang khoh ruh khoh ram. Kam long kumba long mynta. Ani mynta te phi shisha te ka da long kum ka ri Kanaan. Jong ngi nga ong phi bam ja hangne ruh kam lei lei. Namar hangne ka kali hangne ba ngi shongkai ki syntiew ki skut ki la don bad shiliang bad shiliang. Ka Ri Bhoi te ka Ri Bhoi. Naduh Shillong haduh Guwahati ka Nongpoh ka dei station ka dei. Katto ka jingsngewnam. Te nga don pop shisha ba U Blei u ailad ïa nga ba ngan poi ha ka Ri Bhoi, ka ri kaba dak da ka dud da ka rap. Te kum kine kaba ngi shong suk shong saiñ, hynrei mynta ngi la sdang pat ban huri hura da kaba ngim ïoh ïa kata ka ILP. Te ngi don bok ba ka ri Meghalaya jong ngi kan ïaleh tang eh haduh ba la ïoh ïa kane ka ILP. Ngin ym kwah ba kine ki dkhar ba kin wan rung khlem da ka jingtip.